kan ni singa man aku beli pipa ro ki nongsat jong ka jalam mekalia berhuai te na kaliang jong ka all mekalia dan selection ki pentip sepi bahkan don ka audition ke ban salong haka khat atrik mentau benai mo ya kan ni audition la penlong da ka dance Diwani season 4 but kita penlong ya kan ni ka audition hapo silong kajaka kan day hapo like kor nadu kapor nyo baje na step but kajaka kan day hapo Risa Higher Secondary School belum batengan madam ting silong pe hak bay day berkani ke benta nakaliang ka all Meghalaya dan Association hapo kaji present jongai na yo kabenta ka bangan yo ya keren mat kanika dance Diwani banra ya ke audition apo nong ba silong nomor ba kawai ke bangi perkat kawai kolong ba babun ki kena kini audition seru spo goti kene sekol kata kene keleng te keleng ke jungi ya keren mat ki company ban wanra ya kini audition jong kanika dance Diwani apo silong banda keleng jungki kila menjur banra ya kini but cái jung thu cái jung hi kalong ba cũng nua bangin kentiu ye ki khana samla jungi but ki hybrid cũng jo ru na mata tu kilong kami kilong kapa ki badon chi sai ka sap ka talent nama daily ba kan ka platform na ni ka ransan ka bangi wanra hang ni le si ngamla bantip namar ba jalai Meghalaya jungi bon ba ki badan ka sap badan sap dan sya namar ngi la juja keleng-keleng ke jalan Meghalaya ngan ki district bat ni chupun long ru ki program pair ki district bat ki subdivision pair jong ka jela Meghalaya bat nglai i ro sibun ba ki samla ki badan sap ki badan talent tama handai karanti amdan dan lain kalian ke jongi yo ban ai ka wei ka kabu ye pi bat pen tibet ila dia nak bata ka audition ke ban salong hak ki si ban wan ho banai December ka atret te ngangai scam ba kamtam kitu ki nong syak ki barem mo ki bampat ju pa lani ki bampat ju i namar por ba menchua long ki kena sakut bi haju mo nani ki nong syak barem ni sakut bi haju nai kani ka platform menta ka ka we ka platform ka ba don kampan namar pa bun ba ki nong syak ki barem tibet aban syak andai kam donanti ki te andai na kaliang ka all Meghalaya dan Association ka plenty ru wat ki long kami ki long kapa bakin siam ha kani ka benta ha kani ka platform jong ka dance ki Diwani mo bat ha ju ka poru ngakan tu ya ki kimi ki pa ki badon ki khun ki badan sap sya nadu ki kena red nama mi pe sabar bon ki kena ki badang red ba hakirta ki ba lice nem south nem sun nem mentangi i ba ki pau ling ba kani ka dansan ba pher kum kini kum ka dance ki Diwani ngai i bon ba ki kena ki la pau bat ki kelalong ki wei ki celebrity ki bapau jong keri India ngai scam ru ba ki kimi ki pa ba penslur ki khun ban pha sakani ko audition khanang ba kan long ka jimuto jong ki ngim la ban modor da ba ngim la ban perkhat de se lada ka dehi ka bok kan sep lani ka talent ka ba bleu la ai khun jong pi mo lani namun ta jong pi kena samla ru dia si bleu la jet ipi kila ban long si sao i wei ni klur jong ka ri India bro wei ban long ro celebrity ke hoju ko po mi kan tu ipi ru ba hak bai dei ba kani ko audition dan kam ya ka by entry fees mo dan kam ban by rung by a kan long free bed kin si one bed tang hatu kasni khada tarek ban de audition dan kam ban siu ya ka pisa ba kumno mo ndai ka de bitang kata ka way bet kalau bat chuan na pen i be ka talent ka jongpi bat ya ka jingtip ba company mo pila ban call yang ngaru hau number nyo nrio sao i way kendai am not kasan lai ya ka jingtip detail pila ban pentip yang ngai scam ru ba kan long ka kabu na mata jongpi ba ro ka pai de ba kani banta na makidan ka tu ka ni ki contestant kila kli yang bat ki khot jungi hiru hak bai de ba ni ka dance ki di bane tiki kli ha bai de ba kani ka banta
Nama ki ong bah kan kom kin penya ya kan ni te nak liang di jongi nak liang ka executive committee jongi hi nak all Meghalaya Dance Association nggak yo lu ka information ba lada ki update ki samla mat ki long kmi long pa ken poi haki kerdan ki bahe mo nginya lingba go through ka mobile kum haki por munswa bai dei bat ka por munswa jong amet pol mo bat ki bai de kinya ha to kom hi lingba ka miss call ne SMS kan ma ta kom hi te yang ngai scam ba Pinterest itam bat le ba yang ngai scam ba ki pai pa ki et ba ya ka jak tu riu jong ni ya ka jalam ni khalia jong ni pai ba kin ai ba ikam sim ni pi tama ka song stang ma pi hi ki run sam ba Pinterest itam pen i ya ka sap jong pi nang ban wan ra rom ya ka jalam ni khalia jong ni ber away te nasong ba ai ku blay pi baro but practice ba minute but Trish tam ku bless you.